Watla kajing persang ban yo yaki da ka basong kalan mengor hakmat sekretariat bandawan ak sarkar jela ban tungkam biang yaki officer kami gelaya loka yukta bila saweng kam dangshan kam shamla urlong hakakat khandai tri kula lengkot arja arpsau bat hab ban kutno ha persya ka office deputy commissioner East Castles district nomor ka jingbam ailat ki bor penyat district ka voice of the people's party kalau penpau bakandang penkelang ya ka ni kajing yaki dawa nadu ka porman step ki nohelam ka party kalian nia bat ki bor penyat district ban ailat yaki ban penlong ki ni kajing ki kabajai-jai Henry nomor kejing don menteri kampo yeng kari India hasulong ki bor penyat district Kim Shamla Ailat Satya bat nakane lami arsin kejing kata keti da ki bor pulit yo MLA ke Maulai uba Bright Star Well Marbanyang habakran sikilat pathai kubor u Dr. Ricky AJ Singkon ulaong bagajing ki kan beteng kat ba ompat la ban tungkam biang yaki officer kan loka yukta nakaliang jo party ngim ka party ka bayang halor ka nongrem ban kajing angnot ban wanra e kajing shar khadar ka bapet ka bakhoj rei flai e kumto ka e ka ba sarkar kalale ya kitu ki officer jong ka lok ayukta bat ka to ka long ka ikai ka balong la balong ka balong be an ku kentir bat ka long ka ikai ka ba i ngim kum ka party ngim la ban sha ngim la ban priang ya ka bakum kitu ki jingle nomor kan yang datang jing sedang bat kala ban hadian habut tu wei ban tip de kumta ngi latho ega jaga ngi ai gitu ka press release ba la daga sarkar kam reinstate kam thung kam biang yakini ke ka weng klem kanu kendon ka ba biang de ngi kum ka party ka man sem joga jing sokhya ngi ong bangin sami shakmat ban persya yakini ka jingle jong sarkar teba sarkar hi kum tip hi kabar sarkar kabam jukwa ban bet ya ka jingkan riang kaya sko hi nakaliang ki nong mikmat juga sarkar hi ki ong bagadon ka jingduna te habadon kum kata don kam ban bet te ngi kum ka party takata hi ka jingtu te kum tu ngi ya don hangni adu menem step te kata ka dei ka daw ka ba ni don hangni kan bhashibo na da fikli sarkar kabong hingi bangi depan puli bhai yaki deki yaki act mo kan ingat try kabha e maka kabadon hakabor kabashim ya tuka rai makihi uba bat scam merbo unong ai ketien ke VPP ula ther kelai ke sarkar jela ke bala pha puli ya ka loka yukta act kat ba yala de ka pensong nong rem ha ei habaka weng yaki officer ei ke ba ngiu ihi ka kum ka ka krem ong ba ya kita ki in service secretary ka shuang bai ba ki ba sha thung tu ka kam kim dei ban long below that rang ka bot da ki tu ki ba shong thai ru kim dei ka por bagi dak teri kam kim dei ban karang jong ki ban below that rang ka ba ka bu ka klem ong ka ak la ba ka klem ong ka ak ba ki dei tang ki in service wa de ka ta kli ya ka ta sarkar mereka keluar ya phi ba kli sarkar ya gitu no aktin je sarkar bagi temporary measure dikhilet pan haba ngakwa ya phi le ban lingi pan sarkar ban pin i dak jing tho hai la tho e kata bala ai la tho ru badai tang tak badan hak service ngakwa ai phi ba pin kli de ka nakaliang jong ka BPP ngila de pule mlei bangi mi sa surok klem pule ngila pule ngila pet ban ngi bakadon ga jingle don bor jong sarkar ban kani ga jingle don bor jong sarkar ka kata om tangi ki officer henry ka kata ya ka office jong ka lok ka ayukta hi namar ba hadin habut onom don shu bala bantrei bet trei rinti lada ki officer ki shaweng kumni katu ga jing ong jong ki ba ki gen happen thung tang ki in service dei shu retired ga jingkali ga long manu ba thungi ki kade kani ka jok sarkar kamnei manu bathung bat kani kamdei ru ta kasin ban kong bathung ki kiba thung man shwaru ki ki diet officials si denga kerpa ni phi ba finle kli sarkar kumpi ki press ba finle pan nak sarkar ya kita ki documents ban pin shisha ya ka jingkran ke jongki hangi hi nila baga jing weng kam to sarkar ya kini officer ka long persya ningkong ya ka kontrak ka appointment order ka sarkar hi kai bat baar kolong bak ki weng ya ki klem kono ka kendon but
kamdon kono jing ong ba ya phila weng ba phile kumta ba kamdon hiru kata kalat yaki officer ban ya dai ladi kita kan natural justice kamdon hapor ba weng yakin kinong triying jogiru darangi kwa ban pensange ni da ya thu yaki henry hang ni la chu weng mardor yaki but phila yo i ka daw ba ka sarkar ka weng yaki phila ya tiblut kamdon kam hi ban ya batai ban ya bulktien hangini barga ka bangi kwa ban krensha ek sarkar kalong ba ai ba ki pai ba jong ke Meghalaya kin nom du ka jingkermen halor ka jing terkam jong ke office Lokayukta kata kadai ba ka sarkar kan penting kena bagi pai ba kin nang don ke jingkermen bat ladang ya ailat ya kum kan ke jingle ke jong ke sarkar nganong i pinang ni sa khamat kam bentoi shu bangin ya kren ya kono ke jingle illegal jong ke government but kum ka imlang ka salang hi ka basai kum ka imlang salang hi ba perkhat ya ka jing pha ya kum ka ni ka jing le jong sarkar ni dei ban mi sakmat ban dawa bakadai ban penkutno ban kadai ban thong kambyang ya kini ki officer kan kor hadu ban da ki yo kambyang itu ki officer Ngenam sang ya. Ngenam. Semut kon pulang cing ki. Kun pasang bang lamun dia ban poi gitu cekah. Mas teriak. Mi kani ka jing ki kanang dai tangga Kini sedang. sedang, Mas. Tangga jing sedang. Garden kami mentang itang ki melele ko cekah. Hi ka party ka jong hi kam dai ka party ka ba mo kum ba ki ba don ong sheu boss jong hi hi ngim ju don boss ni long bet ka wei ni long ka wei ka jing mut e hangi compare don nem don ba aden ka i ba ka jing ki ka dai bi halor jong ki nong rim ban nginom ailat ya ka no ke jing le ka ba long bi an ka no ka jing le ka ba khen snap show ka ta hi ka ba ka party ka jong hi ka yang pengkat bat ka jing kersan ka jong pat ba